pdiang ïa kane ka por ban pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit baroh ki wan shane ka jingïaseng ban mane ban shakri ïa U Blei hapdeng jong ka jingpynthut jong u slap, ngi don katne ha ïing kyntang ka jong u. Bad ngi pdiang sngewbha kham kyrpang ha kane ka jingïaseng ïa i Reverend W. Khongstit, iba la pynkohnguh ïa ka jingpynbeit jong ka balang ban ai khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng. I Reverend Wilkin Khongstit, i dei pastor iba khmih ïa ka 12 Balang Ri-lum District, kaba hap ha ka 12 Balang Presbytery jong ka KJP Synod Pdeng Pyrpur Synod ka jong ngi. Kawei na ki balang kaba i Pastor Khongstit i dei ban peit ka dei ka balang Mawpran, kaba ïatrei lang bad ka balang ka jong ngi ha ka mission field kaba don ha Nongsder. I la wan lang bad ki katdum jong i kane ka sngi. Khublei shibun eh Pastor ïa ka jingpdiang ka jong phi, ïa ka jingpynbeit jong ka balang ba ïadon ryngkat bad ngi sa shisien pat lyngba jong kane ka jingmane shakri jong ngi ïa U Blei. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad ngi sngew U Blei u don ban kyrkhu ïa ngi lyngba ka khubor kiba un wallam lyngba jong phi. Kum ka balang ngi ai ruh jingkyrkhu kyrdoh ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, ka ïing ka sem ka jong phi, bad ïa ka ministry ka jong phi ruh. Te ha kane ka por ngan aiti noh ha i Pastor Khongstit ban ïalam ïa kane ka jingïaseng. Ka por ka la biang ba ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Ki pastor baroh, ki tymmen basan bad ki rangbah balang, ïa phi ki para bangeit ba ïeit, bad kat kiba lah ban don ha kane ka por ha kane ka ïing kaba khuid bad kaba kyntang ka jong U Blei. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri ka jingmane ka jong ngi ïa U Blei. Bad ngin sdang ïa kane ka jingïaseng da kaba ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai kaba 164. Ka jingrwai kaba 164. Hadien jong kane ka jingrwai, ngan sngewbha ban kyrpad ïa i Master Wei Banjop Kharkongor ban sngewbha ban pule na ka ktien ka jong U Blei bad ban buh jingduwai ruh na ka bynta kane ka por kaba ngi ïoh ban mane ban shakri ïa U Blei. Trai, to wan jngoh ka jingïaseng jong ngi, kyrkhu ma me da jingaiei na jrong, ba jingshakri ba tlot ba rit jong ngi ba la dap da bor mynsiem kan kylla long. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 164. Trai, to wan jngoh ka jingïaseng jong ngi, kyrkhu ma me da jingaiei na jrong, ba jingshakri ba tlot ba rit jong ngi la dap da bor mynsiem kan kylla long. Pynlong ïa ngi ki atiar Trai babha, ba pyndonkam ki sap ba me la ai, ban shakri ki mynsiem ha ka shiphang, ban khring ïa ki na jingdum sha jingshai. Ai ngan teh lut ki jingïohi ba sngur ba kordor tam, ba jingsngewsih kan her shajan bad jngai. Jingïaroh ruh ngin ïoh na U Trai ka kam. Kumta nang ïaid sngi ki snem jong ngi, ki soh mynsiem kin nang kham bang kham thiang, ba ynda wan jingleit ha pyrthei sngi, ngin ïaid ha lynti da ka ksiar la siar. Shuwa ba ngin leit lang ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai, ngan pule katto katne ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Ki dkhot kiba ngi lah ban shem na ka kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba 18 bad 19, bad kumjuh ruh na kajuh ka lynnong, ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar bad kaba lai. Ki kyntien kiba ong kumne: Wat kynmaw ïa kiei kiei kiba mynshuwa, lymne ïa kiei kiei kiba rim wat pyrkhat. Ha khmih, ngan leh kaei kaei kaba thymmai, mynta kan mih noh, phin ym tip ïa ka. Ngan pynlong ka lynti ha ka ri khlaw bad ki wah ha ki ri kynjah. Wat sheptieng, namar nga la siewspah ïa me, nga la khot ïa me da ka kyrteng. Me long u jong nga, haba me leit lyngba ïa ki um, ngan long lem bad me, bad lyngba ki wah kin ym tyllep ïa me. Haba me ïaid lyngba ka ding, men ym ing, lymne ka thylliej ding kan ym jliah ïa me, namar nga long U Trai, U Blei jong me. To ngin leit lang ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. A U Blei ba Kpa ba don bor shisien pat Trai, wan dem ïa la kjat bakhuid bakyntang jong me Trai, ban ainguh ïa me Trai na bynta kane ka sngi Trai, ka sngi kaba khraw, kaba kordor, kaba kongsan katta katta na bynta ki khun ki jong me Trai, ha kaba ngi lah ban kiew sha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me Trai, haba ngi lah ban tei biang ïa ka duwan ka jong me sa shisien Trai, na kiba bun ki sngi kiba ngi lah ban pyndep ïa ki kam ki jam jong ngi baroh shi taïew Trai. Ngi ainguh ïa me Trai, namar kam dei ka bor ka jong ngi Trai, ym dei ka jinglah ka jong ngi Trai, ym dei ka jingkhraw ka jong ngi Trai, kaba ngi lah ban kiew sha kane ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me Trai. Hynrei ka dei ka jingpynlah ka jong me Trai, ka jingïalam lynti ka jong me Trai, ba ngi lah ban kiew biang pat sa shisien Trai sha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me Trai, ba ngi lah ban tei biang ïa kane ka duwan Trai, ba ngi lah ban shakri biang ïa me Trai, ba ngi lah ban aiti lut sha me Trai, ba ngi lah ban pynthymmai bor ïa lade ha ka jingïadei jong ngi bad me Trai. Ai shimkhia ïa ngi Trai, plie me wang ïa ki dohnud ki jong ngi Trai, ba ngi lah ban pdiang lut kiei baroh kiba ngin ïoh ha kane ka janmiet Trai, ka jinghikai baroh kaba ngi dei ban ïoh ha kane ka janmiet Trai, ngi lah ban pdiang pyndonkam ïa ka Trai ha ka jingim jong ngi ba man man ka sngi Trai. Nga wan ban duwai ruh Trai na bynta shibun Trai kiwei pat ki mynsiem kiba dei ki khun ki jong ka balang ka jong me Trai, kiba la klet noh ïa ka lynti ka jong me Trai, kiba la klet noh Trai, kiba la ïaid noh na ka lynti ka jong me Trai. Ai ktah me ïa ki da u ding, da ka ding ka mynsiem ka jong me Trai, ba uta u ding Trai un pynrhem ïa ka mynsiem ka jong ki Trai, bad un ktik Trai, bad un pynkynmaw Trai, ba ki dei ban kiew noh sha ka ïing bakhuid bakyntang ka jong me Trai, ba ki dei ban wan phai noh sha ka sem ka jong me Trai, ba ki dei ban wan phai noh sha ka jat ka diengphna ka jong me Trai. Ai shimkhia ïa ki Trai, bad ïalam ïa ki Trai sha ka lynti kaba ki dei ban ïaid Trai. Nga da wan ban duwai ruh Trai na bynta shibun kiwei pat Trai ki mynsiem ki bym lah Trai ban wan na ka daw kaba kim lah ban kiar, A Trai, na ka pang ka shitom bad shibun kiwei kiwei ki daw, A Trai, kiba bat ïa ki, A Trai, ha ka jingim ka jong ki, A Trai. Haba kumta, A Trai, ïarap ma ki, A Trai, pynthymmai bor ma ki kumjuh, A Trai, bad sait ma ka pang ka shitom jong ki baroh da ka snam Blei ka jong me, A Trai, bad pynthymmai bor ma ki, A Trai, ba haei haei ba ki don, A Trai, kin kynmaw ïa me, A Trai, kin dem bad kin duwai bad kin kynmaw ïa ka jingdon bor ka jong me, A Trai, bad kin pynphuh ïa ka dur babhabriew ka jong ki da kaba ki kit ïa ka dur babhabriew ka jong me, A Trai, bad kin ïalap ïa ka kyrteng ka jong me, A Trai, haei haei ba ki don, A Trai. Ai shimti ma ngi, A Trai, shimti ma ki khun ki jong me baroh kiba don hapoh jong ka balang ka jong me, A Trai. Teh song ma ngi da ka jingïeit Blei ka jong me, A Trai, ba ngin lah ban nang ïatrei, A Trai, na bynta ka balang ka jong me, A Trai, bad khamtam, A Trai, na bynta kine ki nongïalam, A Trai, kiba don ha khmat ka jong ngi, A Trai. Shimti ma ki iwei pa iwei, A Trai. Ïalap ma ki, A Trai. Ai bor ma ki, A Trai. Bad nang ïalam ma ki, A Trai, nang ïai ai ma, A Trai, ïa ki ïa ka jingstad Blei, A Trai, ba kin nang lah ban ïai pyntyllun ïa ka kam ka jong me hapoh ka balang ka jong me, A Trai. Don ryngkat me bad ki baroh, A Trai, bad don ryngkat me bad kane ka jingshakri ka jong ngi hi khamtam, A Trai. Ïa baroh kiba dei ban shim bynta ha kane ka sngi, A Trai, ïa baroh kiba dei ban pyndep ïa ka kam ha kaban kin aiti na bynta ka burom ka jong me, A Trai. Shimti ma u shakri u jong me hi khamtam, A Trai. Thang me ïa ka thylli ka jong u, A Trai, da ka ding mynsiem u jong me, A Trai. Ba kiei kiei baroh kiban mih na ka thylli ka jong u, A Trai, kin long kiba la pyrsad mynsiem da u mynsiem u jong me hi, A Trai. Ai ïarap ma ïa u, A Trai, ai bor ma ïa u, A Trai, bad sa shisien, A Trai, pynrhem me puk, A Trai, ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi, kane ka janmiet, A Trai, da u Mynsiem Blei u jong me, A Trai. Theh me buk ïa uto u mynsiem, A Trai, ba ngin ïohi, A Trai, ba ngin sngewthuh, A Trai, ïa kata ka jingdon ka jong me, A Trai, ïa kata ka jingdon ryngkat ka jong me, A Trai, hapdeng ka jong ngi, A Trai. Ïarap ma ngi, A Trai, bad to shim, bad to pdiang, A Trai, ïa kine ki jingkyrpad ki jong nga, A Trai, naba kiei kiei baroh nga pan ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, kine ki long ki jingpynbna. Ha ka jingïaseng kynthei, la wai kane ka jingïaseng, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mrs Aurelia Kharkongor, nongkren, Mrs Peter Ïeng Kharsyntiew. Ha ka English service jong ka balang, ha ka por 3 baje janmiet ha auditorium jong ka Lamjingshai Youth Centre, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Miss Hazel Dkhar, nongkren, Mr Debojit Sirkar. Ha ka jingïaseng samla ha ka por 5 baje janmiet, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mr Welton Khongsit, nongkren, Mr GB Mukhim, rangbah balang jong ngi. Ha ka 25 tarik u May, ha ka jingïaseng miet balang ha ka por 6:30 janmiet, ngin ïoh ka subject pdeng jong ka quarter, ka pyrthei ka donkam ïa ki Khristan kiba kup ïa ka jingbhabriew u Khrist. Ngin ïoh ïa ka tnat subject, to wat ai ïano ïano ruh ban ibeiñ ïa ka jinglong samla jong me. Ban shong nongrim ka shithi kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 12. Nongpule sdang bad duwai, Kong Korsiban Sohtun, nongkren, Mr Ebenezer Wanswet. 28 tarik u May, jingïaseng duwai sngi Saitjaiñ, por 6:30 janmiet, ngin ïoh nongpule sdang bad duwai, Mr Pynhunlang Ïotbon. 29 tarik u bnai May, ka sngi U Blei, program ki long kumne, jingïaseng khynnah ha ka por 7 baje mynstep, ngin ïoh ïa ka program Story of Great Christians, nongkren, Mr Celestial Passah. 9:45 mynstep, ngin ïoh jingïaseng skul pynpaw na ka bynta baroh ki kyrdan, kata naduh kyrdan Cradle Roll haduh kyrdan rangbah, klas pyrshang bad klas hynriew dkhot. Por 1 baje mynsngi, ngin ïoh ka jingïaseng sermon, nongpule sdang bad duwai, Mr Hopstarly Nongkhlaw, nongkren, Reverend Bidonbok Syiem. La plie ïa kine ki course ha ka Christian Youth Centre jong ka Balang Presbyterian Laitumkhrah. Ba nyngkong, Tonic Solfa, term 1 haduh term 4. Ba ar, Tailoring and Embroidery. Ba lai, Computer Courses. Bad ka don ruh ka kamra counselling na ka bynta kiba donkam kumta. La buh ruh ïa kine ki jingtip ha ka WhatsApp group jong ka balang. Ki jingai kiba kyrpang ba la ïoh pdiang ha kane ka taïew ki long: uwei para bangeit la ai sngewbha sha ka Mission Fund jong ka balang, 5000 tyngka. Kawei ka longïing ka la ai sngewbha sha ka Dr H Gordon Roberts Hospital, 2000 tyngka. Kumta ki jingai ba kyrpang ki long baroh 7000 tyngka. U Blei un kyrkhu ïa i para bangeit ba ïeit iba ai ïa kine ki jingai ba kyrpang bad ruh ïa kiba duwai na ka bynta ka kam jong u. Ha kane ka por ngin ïoh ïa ka special number na Miss Iwa Paka Shullai. Bad hadien kata nga kyrpad ïa ki usher ban sngewbha wanrah ïa ka synduk jingainguh sha khmat. Bad nga kyrpad ruh ïa u Tymmen Basan K Shadap ban duwai ba U Blei un pynkyntang ïa ki jingainguh. Kine ki long ki jingpynbna. Check. Ba ka kyrteng jong ka jingrwai kaba ngin ai ha kane ka por ka dei House of God Forever. Ka dei ba la pynshong nongrim ha ka jingrwai Salm kaba 23, kaba long ka jingpynkynmaw ïa ngi ba ngi don U Blei uba long u nongap langbrot u jong ngi, ba wat la ngi ïaid lyngba ka syrngiew ka jingïap ruh ha ki jingim ki jong ngi, ngi don ïa U Blei uban ïalam ïa ngi, bad shisha ka jingbha bad ka jingisynei jong u kan bud ïa nga shaduh kaba kut ka jingim jong nga. God is my shepherd, I won't be wanting, won't be wanting. He makes me rest in fields of green, in quiet streams. Even though I walk through the valley of death and dying, I will not fear, 'cause you are with me, always with me. Your shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, follow me in the house of God forever. God is my shepherd, I won't be wanting, I won't be wanting. He makes me rest in fields of green, by quiet streams. Even though I walk through the valley of death and dying, I will not fear, for you are with me. You're always with me. Your shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, follow me. Your shepherd's staff, shepherd's staff comforts me. You are my feast in the presence of enemies. Surely goodness will follow me, house of God forever. In the house of God forever. In the house of God forever. Pule na bynta burom jong U. To ngin pyndem ha ka jingduwai, ngin duwai. Kumne A Blei U Kpa jong bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me. Wan ka hima jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Nga ainguh ïa me ko Pa baieit na ka bynta kane ka sngi bakhraw, ka sngi bakyntang khuid ka jong me, kaba me la ai ko Pa baieit. Ka long ka sngi ha kaba ngi kum ki khun ki shakri jong me ko Trai, ngi lah ban kiew jong me ban shakri, ban ïaroh, ban burom ka kyrteng bakhuid jong me ko Pa baieit. Nga ainguh ïa me Trai na ka bynta kane ka nohphai sngi ba kordor, ba shisien pat ngi lah ban don ha ka ïing jong me ko Pa baieit. Katne ko Pa hapdeng ka jingpynwit jong kane ka mariang. Hynrei ko Trai Kynrad, ngi ainguh ba me la kren ïa ngi shimet shimet ko Trai, ba me la pynlah ki mynsiem jong ngi ko Trai ban wan sha ka ïing jong me ko Trai Kynrad da ka mynsiem kaba thrang kaba sliang ko Pa baieit, ïa kaban ïoh ban shakri ïa me ko Trai Kynrad. Katne ngi don ha kane ka por ko Pa baieit. Ko Jisu baieit, nga ainguh ruh ïa me ha kane ka por Kynrad, ba me lah ban ïalam pat ïa u jong u shakri jong me pastor ko Trai, ba la wan na ka jaka ba jngai ko Trai Kynrad. Hynrei lah ban ïadon kat ngi ha kane ka por ko Trai, ban ïoh ban ïasam bynta ïa ka ktien bakhuid jong me. Kynrad babha, ki jingpynkhreh baroh ki dei jong briew, hynrei pynjanai ma me ki baroh bad pynsleh ma me da u Mynsiem Bakhuid jong me ko Pa baieit, ba baroh ka khubor kaba ngin ïohsngew ha kane ka por ko Pa baieit, kaba mih na ka shyntur shakri jong me ko Pa baieit, kan long ka jingbam kaban ai mynsiem, kaban tei ki mynsiem ki jong ngi ko Pa baieit. Haba ngi mih noh na ka ïing ka jong me ko Pa baieit, ngi long kita ki briew kiba la hun, ba la kdang da kita ka ktien kaba khuid ka jong me ko Pa baieit. Ko Trai, kyrkhu shakri jong me ko Pa baieit, Pa baieit ha kane ka por. Jisu baieit, kyrshan jong shakri jong me ko Pa baieit. Trai Kynrad, ngi don kat me ha kane ka por Trai, ngi don kine ki jingai kiba rit kiba ngi la ai la noh sha ka kam jong me ko Pa baieit. Kyrkhu Kynrad shano shano ba ka balang ka pyndonkam, kan long Kynrad na bynta ban ïalap, ban pynpynïar ka gospel ka jong me ha kane ka sla pyrthei. Kyrkhu ïa ba sah jong kane ka sngi bad kane ka por baroh kawei Pa baieit. Shim Pa baieit la burom ha ka kyrteng bakhuid jong me Jisu baieit. Ngi duwai, ngi pat ïa baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ki samla kiba la ai ïa kane ka jingrwai kaba kyrpang. Bad U Blei un nang ïai pyndonkam ïa phi na ka por sha ka por, ba phi lah ban shakri ïa u na ka bynta ka burom jong U Blei. Khublei shibun ruh i Master Weibanjop Kharkongor, ba phi la pule na ka ktien jong U Blei bad ba phi la buh jingduwai. U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh haba ngi shahshkor ïa ka jingpule na ka ktien jong u. Ha kane ka por, shuwa ba ngin ïoh ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïoh ïa ka ban ïashim bynta lang ha ka praise and worship, ka jingrwai pynrhem mynsiem, ban ïalam da ka praise and worship team. Bad ha kane ka por nga sngewbha ban khot ïa ka praise and worship team ban ïalam ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem. Nga khot lang ne por ngin shakri U Blei da ka dohnud baroh. U Blei jong nga bad jong phi u dei hok ban ïoh ka jingïaroh na ngi. Nga ngeit ngi long kumne kumba ngi long, ka dei ka jingai ei bad ka jingisynei ka jong u Nongpynim jong ngi. Ngin ïa phai, ngin ïa rwai lang ka jingrwai kaba 203, kaba thymmai bad 197 na ka barim. 203 ba thymmai bad 197 na ka barim. Ngin ïeng lang ne ka por, ngin shim bynta lang ïa ki jingrwai. Ngin long laitluid haba ngi shakri ban pyndon burom ïa ka kyrteng jong u. Ei ban sait ka thoh na nga, sa sa tang ka snam u jing, ngin pynjam ki sur. Ei ïa nga lah ban shna, sa sa tang ka snam. Ka dkhot kaba ar, lad ym don ïa nga. Lad ym don ïa nga ban lait, sa sa tang ka snam u Jisu. Na ka pop ban ïoh jingsaiñ, sa sa tang ka snam u Jisu. O a kordor, a kordor long kawang ban sait leh phar ïa nga. Kawei ym don ba lah, sa sa tang ka snam u Jisu. Jingsait pop ka long barem, sa sa tang ka snam u Jisu. Ba ai kuna ngam lah shem, sa sa tang ka snam u Jisu. Ka dkhot kaba saw ngin pynjam. Ba ngan kyrmen, ba ngan sung, sa sa tang ka snam u Jisu. Ban pynïoh ha nga ka hok, sa sa tang ka snam u Jisu. O a kordor, a kordor long kawang ban sait leh phar ïa nga. Kawei ym don ba lah, sa sa tang ka snam. O a kordor, a kordor long kawang ban sait leh phar ïa nga. Kawei ym don ba lah, sa sa tang. Nga khot ïa rwai biang, ka dkhot kaba saw, ba ngan ym kyrmen, ba ngan ym kyrmen, ba ngin ïa pynjam kham jam shuh shuh. Lada ngi rwai da ka sur kaba jam, nga ngeit ka jingshakri jong U Blei ka long kaba rhem. Ngan peit ka ha hok, sa sa tang ka snam. O a kordor, na kordor long kawang ban sait leh phar. Kawei ym lah, kawei ym don ba lah, sa sa tang ka snam. O a kordor, na kordor long kawang ban sait leh phar ïa nga. Kawei ym don ba lah, sa sa tang ka snam u Jisu. Sa sa tang ka snam, sa sa tang ka snam u, sa sa tang ka snam, sa sa tang ka snam u Jisu. Ngi bteng da ka jingrwai kaba 309, kaba thymmai 307 na ka barim. 309, 307. Jisu, Jisu, me long bang dam ïa pyrthei, me long kham bun spah kham korlong la ka kyrteng ïa ka spah pyrthei pyllun. Baroh kawei, baroh kawei nga la ïoh lang bad U Blei. Baroh kawei, baroh kawei nga la ïoh lang bad U Blei. Jingsngewbha ka khuman jong me long kham kordor shikatdei ïa ba i ka khumat kro sawdong kylleng ka pyrthei. Syntiew saron, syntiew saron jingïatihnat ka bneng. Syntiew saron, syntiew saron jingïatihnat ka bneng. Sti ba skhem ka kyrteng jong me haba wan nongshun ban tur jingïap hi u kylla kawei ym long shuh ban nang leh shlur. Me ba pynjop, me ba pynjop ngam don shuh tang ban riwai. Me ba pynjop, me ba pynjop ngam don shuh tang ban riwai. Nga ba duk ba la pynriewspah, nga u koidi ba la ïoh lain. Hynnin ha ka lieh shyrkhei mynta nga ïai riwai sha. Ei ei ngam don, ei ei ngam don, ei ei ngam don tang ban duh katba dang im. Ei ei ngam don, ei ei ngam don tang ban nguh katba dang im. Ïa rwai ka dkhot kaba saw sha jong jingduwai. Nga ba duk ba la pynriewspah, nga u koidi ba la ïoh lain. Hynnin ha ka lieh shyrkhei mynta nga ïai riwai sha. Ei ei ngam don, ei ei ngam don tang ban nguh katba dang im. Ei ei ngam don, ei ei ngam don tang ban nguh katba dang im. Ïa U Blei long ka burom song shong. U Blei un kyrkhu ïa phi ka praise and worship team jong ka balang, ba phi nang lah ïa ka ban pynkhraw bad ban pyndon burom ïa U Blei lyngba ka sap kaba phi don. Shuwa ha kaba ngin ïoh ïa ka ban ïa puson bad ban ïa pyrkhat lang na kane ka Baibl, ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, ki para bangeit ba ïeit, nga don ïa ka ban pynpaw ha kane ka por. Bad kata ka long ka jingsngewkmen ka jong nga ba sa shisien pat ngan ïoh ban ïadon bad phi, ha kane ka jingshakri bad ka jingmane ïa U Blei, ha kaba ma phi kum ka balang phi la khot ba ngan ïadon bynta lem bad phi ha kane ka por. Kane ka dei ka sien kaba ar. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba dang kynmaw, ha kaba nga la ïoh teng ïa ka lad ban ïadon bad phi ha kum kane ka jingshakri ïa U Blei, ban sam ïa ka khubor na ka ktien kaba khuid jong u. Na ka liang jong nga ha kane ka por, ryngkat bad iwei i bahaïing iba ïawan lang bad nga, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka balang ha kaba nga don, ka Balang Presbyterian Pynursla, ngi ai khublei ïa phi, ka balang hi baroh kawei, ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Khublei shibun ïa ka jingkynmaw ka jong phi ïa ka kyrteng ka jong nga, bad ban buh ha ka program na ka bynta ban ïoh ban ïashim bynta ha kane ka sngi lem bad phi, ban ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kaba kum kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi ka balang hi baroh kawei. Mynta ngin ïa phai sha kane ka ktien kaba khuid ka jong U Blei, ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 22, bad ka dkhot kaba 35 haduh kaba 38. Uwei u riewsaid thiah uba na ki, khnang ban tynjuh ïa u, u la kylli, Ko Nonghikai, kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? U Jisu te u la ïathuh ha u, Men ïeit ïa U Trai uba Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kane keiñ ka long ka hukum kaba nyngkong bad kaba khraw. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh eh ïa me ha kane ka por, namar ba me don ryngkat bad ngi. A Blei, ngi mad ïa ka jingdon jong me naduh ba sdang jong kane ka jingïaseng. Me la ïalam ïa ngi haduh kane ka por. Trai, ngi ngeit skhem ruh ba me men ïalam ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid, haba ngi ngin ïoh ïa ka ban sngap bad ban shahshkor ïa ka ktien kaba khuid bad kaba im jong me. Ngim long ei ei ruh em, ko Trai. Ngi long tang ki briew, ha kaba ka jingpyrkhat jong ngi ka long kaba rit eh. Ba Trai, ngi sngewthuh ba ngin ym lah ban shemphang lut ïa ka ktien kaba khuid jong me. Ngi donkam ïa me, A Blei. Ngi donkam ïa U Mynsiem Bakhuid jong me. Namar kata ngi kyrpad ha kane ka por, isynei ïa ka ban ïalam ïa ngi, isynei ïa ka ban ïarap ïa ngi, ba ngin nang ban pynkhreh ha la ka jong ka dohnud ka jong ngi, ba haba ngi ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, kan ym kut tang ka jingïohsngew ka jong ngi, hynrei, A Blei, ngin da rikhop ïa ka ha la ka jong ka dohnud, khnang ba shano shano shaba ngi leit, hangno hangno haba ngi don, ngin lah ban im bad ban ïaid katba kum ka ktien jong me. A Blei, nga da duwai na ka bynta ïa la u jong u shakri jong me, u shu pynkohnguh, A Blei, ïa ka jingkhot ka jong me. Trai ba ïeit eh, me la shu pyndonkam na ka por sha ka por, A Blei. Nga ngeit skhem ba men don ryngkat ruh ha kane ka por, men ïalam ïa la u jong u shakri. Trai, men pyndonkam ïa u, men pynlong tang kum u atiar ban pynsawa ïa kane ka ktien kaba khuid bad kaba im jong me. Bad, A Blei ba ïeit eh, shah ba ka khubor kan long ka jong me. kan long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ngi baroh kiba sngap ïa ka. Sngew ïa kane ka jingduwai, ha ka kyrteng U Jisu ngi pan. Amen. Ka khubor ha kane ka por na kane ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 22 bad ka dkhot kaba 35 haduh kaba 38, ka long shaphang ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei. Men ïeit ïa U Trai uba Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmon jong me baroh. Ki para bangeit ba ïeit, ngi lah ban ïohi ha ki saw Gospel, kata hashwa ban kem ïa U Jisu, hashwa ban pynshitom bad ban sahnarphna ïa u, ki don kiba kylli jingkylli ïa u. Bad kita ki dei ki Pharisi. Ka jingkylli ka jong ki, nga ngeit ym dei ba ki kwah ban da ïoh jingtip shisha, hynrei ka paw katkum kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ka long ban ïoh ïa ka ban riam ïa U Kynrad uba ïeit eh jong ngi, U Jisu Khrist. Bad ha kaba kum kane ka por ruh ngin ïa phai sha kane ka jingkylli kaba uwei u riewsaid uba na ki Pharisi u la wan ban kylli ïa U Jisu. Bad ka jingkylli jong u, ong kane ka Gospel ka jong u Mathaios, ka long ban tynjuh. Ko nonghikai, kane kano ka hukum kaba khraw kaba na ka hukum? Kata ka dei ka jingkylli jong une u riewsaid. U Jisu te u la ïathuh ha u, men ïeit ïa U Trai uba Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Ngi ainguh ki para bangeit ba ïeit, ba U Jisu u jubab ïa ka jingkylli da shisha ka long ka jingkyndit bad ka jinglyngngoh ïa ki Pharisi. Bad ym dei tang ka jinglyngngoh ïa ki, ka long ruh ka jinghikai kaba U Jisu u don na ka bynta ïa baroh. Para bangeit ba ïeit, ki Jiw ki ñiew ïa lade kum kiba hok. Bad ba ngi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ngi ïohi katkum ka jinglong jong kato ka por, ki Jiw ki ñiew ba ki 10 hukum ki dei kiba donkam eh bad kiba donkam tam. Bad ym dei tang ki 10 hukum, hynrei kiwei pat ki hukum kum ka jingkñia bad ka jingainguh thang, ki shim bad ki ñiew ba ki long kiba donkam haduh katta katta. Bad lada ki lah ïa ka ban sumar, ban phikir, lada ki lah ban kohnguh ïa kine bad ban pyndep ruh ïa ka jingkñia bad ka jingainguh thang, lah ban ñiew ïa ki kum kiba hok. Ïa kata ngi lah ban ïohi na kane ka Baibl, ka ktien kaba khuid jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, ha kane ka dkhot kaba 37, kawei na ki dkhot ha kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban ïohi kaba donkam bad kaba donkam eh. Ka long ba U Jisu u hikai, men ïeit ïa U Trai uba Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Bad ïa kane, ki para bangeit ba ïeit, ha ka jingshisha ki Jiw ki la tim. Balei? Namar ba la thoh te ha ka ktien ka jong U Blei, la thoh ha ka kitab Deuteronomi. Lada ngi phai sha ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. To sngew, A Israel, U Trai uba U Blei jong ngi u long uwei U Trai. Te men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da la ka dohnud baroh, da la ka mynsiem baroh, bad da la ka bor baroh. Ïa kine kiei kiei ruh ïa kiba nga la kren ïa me ha kane ka sngi, ong U Blei, men ïai kynmaw ha ka dohnud ha la ka sngi. Ki para bangeit ba ïeit, ki Jiw ki la tim ïa kane, hynrei kim ñiew ïa ka ba ka dei ka hukum kaba lor bad ka hukum kaba khraw eh. Ki para bangeit ba ïeit, ngin ïa phai sha kane ka khubor ha kane ka sngi. Ïeit ïa U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba ngi ngin ïa puson bad ngin ïa pyrkhat. Bad nyngkong eh, ki para bangeit ba ïeit, haba ong ban ïeit ïa U Blei, ngi donkam ban tim ïa u. Kata ka dei kaba nyngkong. Ym ju don mano mano ba ïeit ïano ïano khlem da tim. Lada phi ïeit ïano ïano, lada phi theh mynsiem ïano ïano, phi donkam ban tim. Ki para bangeit ba ïeit, ngi im ha ki sngi bad ki por ha kaba ngi ïohi ba kiba bun ki ïaid lait na kane. Tang shu ïakynduh hangno hangno, tang shu ïashem hangno hangno, ngi theh lun, ngi ai lun, ngi ïeit lun. Ki para bangeit ba ïeit, U Blei u hikai ïa ngi ba ngi dei ban tim. Ka long kaba donkam na ka bynta jong ngi ba ngi ngin tip ïa U Blei jong ngi ha uba ngi ngi ïeit, ngi ngi shakri bad ngi ngi mane. Ki para bangeit ba ïeit, ka jingtip ïa U Blei ka sdang bad U Blei hi. Lada ngi pule ha ka kitab Ki Proverb, ngi lah ban shem ïa kane ba dei U Blei uba pynpaw ha ngi ïa lade. Ka jingtip ïa U Blei ka sdang bad U Blei. U Blei u pynpaw ha la ki jong ki briew ki jong u. Ha kaba ngi lah ban ïohi ïa ki jingpynlong kiba u pynlong. U nongrwai ïa ka Salm, ki para bangeit ba ïeit, u ong, haba nga pyrkhat shaphang ki bneng jong me, ki kam bad ki shynriahti jong me, u bnai bad ki khlur ïa kiba me me la buh, u briew u long aïu ba me kynmaw ïa u, bad u khun u briew ba me wan khmih ïa u. Ki para bangeit ba ïeit, U Blei u pynpaw ha ngi lyngba ki jingpynlong jong u. Bad ngi lah ban ïohi ïa ka jingpynpaw ka jong U Blei ïa lade. Ba u long U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba kynrei eh da ka jingisynei. Bad dei kane ka jingïeit ka jong u kaba khon ïa phi bad ïa nga na ka jingim ka bym long ei ei, ba ngin ïoh long ki khun jong U Blei. Dei ka jingïeit ka jong U Blei kaba U Blei u ïai wad ïa ki briew hangno hangno haba ki ki don. Ki para bangeit ba ïeit, U Blei uba ngi ngi mane bad ngi shakri u long U Blei uba dap da ka jingïeit bad uba kynrei da ka jingisynei. U Blei uba ïai wad naduh na kper Eden. U Blei uba ïai wad ïa u Adam bad ka Im hadien ba ki la leh pop. U Blei uba ïai wad haduh ka por ka jong u Samson. U Blei uba ïai wad ïa u David. U Blei uba ïai wad ïa phi bad ïa nga. Ki para bangeit ba ïeit, U Blei jong ngi u long U Blei uba ïeit haduh katta katta ïa ngi. Bad ba ngi pule ha ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 16, ngi lah ban ïohi ïa ka jingïeit kaba khraw kaba U Blei u la dep ban pynpaw ba u ïeit haduh katta katta ïa phi bad ïa nga. Bad kata ka jingïeit ka jong u ka pynlong kat haduh ba un ai ïa la u jong u Khun ba la kha marwei, U Jisu Khrist, sha kane ka pyrthei. Ngi lah ban ïohi ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit kaba khraw haduh katta katta ba u la ai ïa U Jisu Khrist na ka bynta jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, katno ngut na pdeng jong ngi kiba pyrkhat bad kiba puson ïa kane? Ba ka por kaba ngi ngim pat ithuh ïa U Blei, ngim pat shym tip ban wad ïa U Blei, ha ka por kaba ngi ngi dang im bad ka pyrthei, U Blei u khot ïa ngi. U Blei u wad ïa ngi. Bad ba U Blei u khot, u don ruh ka jingthmu na ka bynta jong ngi, ki para bangeit ba ïeit. Bad ka jingthmu ka jong U Blei ka long haba u khot ïa ngi na ka jingdum ba ngin ïoh long ki khun jong ka jingshai. Ka jingthmu ka jong U Blei ka long ban pynbha ïa kane ka jingim ka jong ngi na ka jinglong jot, na ka jinglong rem, na ka jinglong pop, ha kaba ngi ngin ïoh ban im ïa ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid, ka jingim kaba riewblei, ka jingim kaba ngin ïoh ban pynkyntang ïa lade sha U Blei ha la ka sngi. Uta u dei U Blei jong ngi uba ngi ngi mane bad ngi shakri. Ki para bangeit ba ïeit, ban ïeit ïa U Blei ngi donkam ban tim ïa u. Ka jingmut hangne ka long ba ngi donkam ban sngewthuh, ki para bangeit ba ïeit. U Blei jong ngi u long U Blei uba khraw bad ym don shuh kum ma u. U dei U Trai uba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. U long U Trai uba bat ïa ka jingim bad uba ïalam ïa ka jingim jong ngi ha pyrthei. Ngi donkam ban tip ïa U Blei jong ngi, U Blei uba khraw. Para bangeit ba ïeit, ngi donkam ban tim ïa U Blei jong ngi, ba u long U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba kynrei ka jingisynei. Tang ba ngi ngin ïoh im, u la ai ïa lade ïa la ka jong ka jingim khlem tyngkai ei ei ruh. U la ai ïa la ka jong ka jingim ban shah ïa ka jingshah shitom bad ban ïam halor jong ka diengphna. Kata ka dei ka jingïeit kaba U Blei u la pynpaw ïa nga bad ïa phi. Ki para bangeit ba ïeit, dei ynda ba ngi tim, dei ynda ba ngi ithuh ïa U Blei, ha kaba ka jingïeit jong ngi ruh ka nang jur bad ka nang jur. Dei ynda ba ngi nang jan sha u, ba ngi sdang ïa ka ban sngewthuh pleng U Blei jong ngi u long U Blei uba ïeit ïa ngi, U Blei uba isynei ïa ngi. Bad ka pynlong ïa ngi ba ngin ïeit ïa u da ka dohnud, da ka mynsiem bad da ka jingmut baroh. Kaba nyngkong, ki para bangeit ba ïeit, haba ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ban tim bad ithuh ïa u. Kaba ar, ngin ïa phai sha kane ka bynta. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Kaei kaba U Blei u kwah na ngi? Ki para bangeit ba ïeit, kham palat ban ïa ki jingkñia, kham palat ban ïa ki jingainguh thang, kaei kaba U Blei u kwah na ngi? Ha ka kitab ka jong u Hosea, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 6, ka ong kumne: Namar nga mon ïa ka jingisynei, te ym ïa ka jingkñia, bad ka jingtip ïa U Blei ban ïa ka jingainguh thang. Kaba U Blei u kwah na nga bad na phi ka dei ka jingïeit, ki para bangeit ba ïeit. U Blei u kwah ïa ngi ba ngi ngin ïeit ïa u naduh ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingmut baroh. Kaba ngi sngewthuh hangne ka long ka jingïeit kaba dap pura, ym dei ka jingïeit kaba shiteng shiliang. Ka jingïeit kaba U Blei u kwah na ngi ka dei kata ka jingïeit kaba rhem, ym dei satia ka jingïeit kaba blem blem, kaba shu sait. Ki para bangeit ba ïeit, lada ngi phai sha ka jingïadei jong ngi para briew, ha ka por kaba ngi shoh jingïeit, ka don kane ka jingïeit kaba ngi thrang dik dik ban ïalong kawei, ba kawei ka sngi ngin ïoh ban long kawei. Bad ka don ruh ka jingïeit kaba rhem, ka jingïeit kaba ngi ngi kynmaw, ka jingïeit kaba ngi ngi pyrkhat. Bad ba ngi ïoh ïa ka por, ngi ai ïa ka por ka jong ngi ban ïasyllok, ban ngi sngap ruh ïa kiba ïeit ki jong ngi. Ka dei kane ka jingïeit kaba kum kane kaba U Blei u kwah. Men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. U Blei u kwah ïa ka jingïeit. Kumba ong uto u nongrwai ïa ka Salm, ka Salm kaba 42: Kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me. A U Blei, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei ba im, lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei. Kata ka dei ka jingïeit kaba U Blei u kwah na phi bad na nga. Nangta shuh shuh haba ngi phai sha ka Salm kaba 73, ka dkhot kaba 25: Nga don ïano ha bneng, hynrei tang ma me, bad ym don na ka khyndew uba nga kwah nalor jong me. Ka doh jong nga bad ka dohnud jong nga ki duh noh, hynrei U Blei u long ka bor ka dohnud jong nga bad ka bynta jong nga junom. Kaba kum kata ka jingïeit U Blei u kwah na phi bad na nga. Ka jingïeit kaba U Blei u kwah ka dei ka jingïeit kaba dap pura, kam dei kaba shiteng shiliang. Ba ïa U Blei ruh ngin ïeit, ïa ka pyrthei ruh ngin ïeit lang. U Blei um kwah satia ba ka jingïeit ka jong ngi kan long 50 ïa u, 50 ngin ïeit ïa kiei kiei ki jingsngewbha jong ka pyrthei. U Blei kwah ba ba ngi ïeit ïa u, ngin ïeit naduh ka dohnud, ka mynsiem bad ka jingmut baroh. Ngin thrang bad ngin sliang ïa U Blei jong ngi. Bad ngin don ïa kata ka jingïeit kaba ngin thrang dik dik, ngin kwah dik dik ban ïashem bad u, ban ïalong kawei bad u. ha kaba ngin ym kwah ban khlad shuh na U Blei uba ngi ïeit, ba ngi theh lut ka jingim ka jong ngi. Ki para bangeit ba ïeit, kata ka dei ka jingkwah ka jong U Blei. Bad sa kawei pat ka jingmut kaba don hangne ka dei ka jingïeit, kaba ngi buh ïa U Blei ha khmat duh, ngi pynlong ïa u uba nyngkong ha ka jingim ka jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ïa kata ka jingïeit, ba ngi ngin buh ïa u ha khmat duh, bad ngin pynlong ïa u uba nyngkong ha ka jingim. Ai ba kiwei kiwei kin long shadien, U Blei jong ngi un don hapdeng ka dohnud ka jong ngi. Ngin pynlong ïa u ba nyngkong, bad ngin buh ïa u ha khmat duh ha ka jingim ka jong ngi. Kata ka dei ka jingïeit kaba U Blei u kwah na phi bad na nga. Ki para bangeit ba ïeit, ka jingïeit ïa U Blei. Shisien pyrkhat ngi sngew kumba ka suk eh. Ba lada ngan kylli ïa phi baroh, nga ngeit phin jubab ïa kane kajuh ka jubab. Lada ngan ong ïa phi, hato phi ïeit ïa U Blei, baroh nga ngeit phin jubab hooid. Ym don nga ngeit mano mano kiban ong em, ngam ïeit ïa U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, i kumba ka suk, hynrei kaei ka jingmut kaba don hangne? Haba ong ïeit ïa U Blei da ka dohnud, da ka mynsiem, bad da ka jingmut baroh. Ki para bangeit ba ïeit, ka jingmut kaba don hangne ka long ka jingïeit kaba ïaid ryngkat bad ka jingkohnguh. Ka jingïeit kaba ïaid ryngkat bad ka jingkohnguh. Haba ngi ong ba ngi ïeit ïa U Blei, ngi dei ban kohnguh ïa u. U nongrwai shem mynsiem u ong, kano kano ba me ong te nga kloi ban leh, ngam kyrngah. Don shibun ba U Blei u la kdew ha ngi ïa ka jingim kaba ngi dei ban im. Naduh ki ktien kiba ngi kren, ki kam kiba ngi leh, ka ïaid ka ïeng ka jong ngi kaba man ka sngi, U Blei u la dep ban kdew haba ngi long ki jong u, ngi long ki khun ki jong u. Kaba kumno ka jingim ba ngi ngin im? Ki para bangeit ba ïeit, lada ngi ïeit ïa U Blei, ngi kohnguh ne em ïa u? Ngi long ne em kiba kohnguh ïa u? Don shibun kiei kiei kiba lah ban wan ha ka jingim ka jong ngi. Ki jingpynshoi jong kane ka pyrthei, ki jingpynbyrngia jong kane ka pyrthei, ki jingkhring jong ka, lyngba kiei kiei ïa ki khmat jong ngi, ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Lada ngi ïeit shisha ïa U Blei da ka dohnud bad ka mynsiem baroh, ngi kloi ban jied ban pynkohnguh ïa lade ïa u, bad ban ong em ïa ki jingpynshoi ka jong u Soitan. Ngin ong em ïa kiei kiei ki jingpynbyrngia kiba u Soitan u pynthame ïa ngi. Ngin ong em ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ki para bangeit ba ïeit, ka jingïeit ïa U Blei hangne ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingkohnguh. Bad U Blei u kwah ïa ngi ïa kane, ba ngi ngin long kiba kohnguh ïa u ha ki por baroh jong ka jingim. Ba ngin ong, hooid Trai, ïa kano kano kaba U Trai u kren ha ngi, u kwah ïa ngi ba ngin leh. Blei u kwah ïa ngi ha kaba ngi ngin pynkohnguh ïa lade ha u. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka gospel ka jong Mathaios. Men ïeit ïa U Trai Uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, bad da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Ka ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingïeit kaba ngi dei ban ïeit ïa U Blei naduh ka mynsiem ka jong ngi, bad ba ngin kohnguh ruh ha U Blei. Ki para bangeit ba ïeit, dei ynda haba ngi pynkohnguh ïa lade ha U Blei, ba ka wallam ruh sa kawei pat, bad kata ka dei ka jingim kaba ngi pyndonburom ïa U Blei. Lada ngi nang ban ïeit bad ban kohnguh ïa U Blei, ngin lah ïa ka ban pyndonburom ruh ïa u ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Phi, lada ngi phai sha ka jingim ka jong ngi para briew, shibun kum ha ïing ha sem, hapdeng ki khun bad ki kmie ki kpa, lada ki khun ki dei kiba ïeit ïa i mei i pa, ki kohnguh ïa kaei kaba i mei i pa ki hikai ki sneng bad ki ïalam. Bad ba ki mih shabar na ïing, haba ki briew ki ïohi ïa ka jingim jong ki, bun ki briew kin ïaroh. Kin ong, ish, kitai ki dei ki khun na kato ka ïing. Ki dei ki khun jong kito ki na kato ka ïing. Bad ka burom kaba ki wanrah ym dei tang ïa lade, hynrei ki wanrah ka burom ïa ka ïing ka sem hi baroh kawei. Ka long ka burom ïa i mei i pa. Ki para bangeit ba ïeit, ha kaba kum ka dei ka por, ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei, ai ba kan ïaid ryngkat bad ka jingkohnguh. Bad ba ngi nang ban pynkohnguh ïa lade ha U Blei, bad ban ong em ïa ka pyrthei, ïa kiei kiei ki jingpynshoi ka jong u Soitan. Para bangeit ba ïeit, kata ka dei ka jingpyndonburom ka jong ngi kaba ngi don ban wanrah ïa U Trai Uba U Blei jong ngi. Ngi im ha ki sngi kiba kat shaba ngi phai, ngi ïohi ïa ki jingsniew kiba bun, ngi ïohi ïa ki jingpynshoi kiba bun, ngi ïohi ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ki para bangeit ba ïeit, ngin kynmaw ha kane ka por ba ngi ngi long ki khun ki jong U Blei. U Blei u la ïeit ïa ngi. U Blei u la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u ïa ngi. Bad ba ngi ngin ïeit kylliang ïa u naduh ka dohnud bad ka mynsiem baroh. Kata ka jingïeit ka jong ngi ïa U Blei kaba ngi don ban ai ha u kam dei ban long shiteng shiliang. Hynrei ka dei ka jingïeit kaba pura, ka jingïeit kaba ngi ai lut ïa lade met bad mynsiem ha u. Bad ka jingïeit kaba ngi ngi da pynkohnguh ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. U Blei u mon ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim kaba khuid. U mon ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim kaba riewblei. U mon ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim kaba ïai pynkyntang man la ka sngi. Ki para bangeit ba ïeit, lada ngi ïeit ïa U Blei, ngin kohnguh ïa u. Bad ngin ïaid tang ha ka lynti ka jong u, ngin leh tang ïa ka mon ka jong u. Bad ba ngi ïaid kumta, kata ka dei ka jingim kaba ngi ngi pyndonburom ïa U Blei jong ngi. U Blei un ïarap, U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor na ka ktien kaba khuid jong u. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ka por ka la biang ha kaba ngin ïoh ban pynwai noh ïa kane ka jingïaseng ha kane ka por. Ngi ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingshakri bad ka jingmane kaba ngi ïoh ha kane ka sngi. Bad U Blei un pyndap ïa ki dohnud bad ki mynsiem jong ngi da ka jingsuk, ka jingkmen bad ka jinghun. Ngin ïa pynwai ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kaba ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai kaba 96. Ka jingrwai kaba ong, ym don ha ka pyrthei baroh kat U Jisu ba ngan ïaroh. Don ha u ka spah kham kordor, ïa ka spah boneng bahalor. Ngin ïa rwai ïa kane ka jingrwai kaba 96. Bad hadien ba la dep ban rwai ïa kane ka jingrwai, nga sngewbha ban khot i Reverend J S Umwi ban sngewbha ïa ka ban pyllait da ki jingkyrkhu ban wai. Ym don ha ka pyrthei baroh kat U Jisu ba ngan ïaroh. Don ha u ka spah kham kordor, ïa ka spah boneng bahalor. Ïa ka jingsuk u ai U Jisu Khrist U Trai. Nga la shem jinghun ha shadem u Khun. Jisu, Jisu long ka kyrteng kaban long jinghun ka bneng. Yn ïai kynmaw ïa ka junom, ynda duh ka spah bad burom. Ïa ka jingsuk u ai U Jisu Khrist U Trai. Nga la shem jinghun ha shadem u Khun. Ai ba ngan kham ïeit ïa U Jisu, ai ngan shakri, ai ngan kohnguh da ka ktien ïa u ngan ïaroh. Ai ha u ïa lade baroh. Ïa ka jingsuk u ai U Jisu Khrist U Trai. Nga la shem jinghun ha shadem u Khun. Ngi ainguh ïa me ko Trai na ka bynta ka khubor kaba ngi la ïoh ban shah shkor lyngba la jong u shakri, ka khubor kaba pynkynmaw ïa ngi ïa ka hukum kaba khraw tam ko Trai kaba me la buh, ba ngin ïeit ïa me da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor baroh. Ai ba kane ka khubor kan ïoh jaka ha ki dohnud ki jong ngi. Ba ko Trai ngi lah ban ai ïa ka jingïeit kaba nyngkong. Ngi lah ban buh ïa me halor duh, hapdeng duh jong ka jingim ka jong ngi. Bad ba ngin kohnguh ïa me ko Trai ba ïeit ïa kano kano kaba me kwah ïa ngi. ba ngi ngin leh. Kyrkhu ïa u pastor Hosted ba la ai kane ka khubor hapdeng jong ngi. Ïa ka jingim, ïa ka jingshakri ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Bad ba ngin mih noh na kane ka jingsyllok kaba thiang. Ai ba ka jingaiei kaba da biang jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ka jong U Blei uba U Kpa, ka jingsyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki jingkyrkhu kiba long lai ha uwei U Blei, kin ïai long ryngkat bad ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jingïaseng ha kane ka nohphai sngi. Lem bad kito baroh kiba ngeit, kiba mane, kiba shakri ïa me ha kane ka ri ka jong ngi bad ha kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut. Amen.